Kakur sumer pelun khasi jain ya kapan pau ka jing song si halor ka jing sha thambor ka wei ka long ka me ka kong inman sumer halau jong kurim jong ka uba kamen potmi ha ka ba la pam ya ka da ka wai hadu panda dukut ka kti ka diang jong ka kong inman sumer ka dei ka basyang basa hasinong krang pam tadong ka baha papo ka amlaram civil subdivision west jandil district ka kur sumer ka sngokhia bat snosi jor halor ka jingsha thambor ka tei ka long kami bat ka kur sumer ka penram jorru ya kurim jongka bla thambor ka bat ongru ba ka ni ka jingnia jong u ka long bola thmu ban shimsun nan ka jing im jong ka kurim jong u henry ha ka jing long kan thei jong ka tei ka long kami ka lai le kat bala ban ya dai le di henry padeng ka jing le ula yo ban pom ya ka na ka kti ka diang hadu bala de kut sundan ka kti hang ta hi bat min sauru ka dur khamat hadu bakala shitam jor bha na ka daw ka jing sha thambor na ka liang ka kurpulun sumer khasi jantia ka kerpat jor ya ka bor jong ka an ban shim khia ban penshitam kat kum ka new new brio transnam ubat thmu ban shim wat ya ka jing im jong ka kurim jong u ka kur sumer pulun kala ong shushu bakam kwa ka bakum kani kandang wanja nang ni shakhaman ka balaru ban kta ya ka shong suk shong san ha ka emlang ka salang pad ha ka kur sumer kat kum ke ejahar palabu de ki khon jaka kong inman sumer ha amlaram police station persha ya lau jong pa long ba uba kamen potmi menta la kumba kattu kanis benai bon sin ujuwa daw bat penmi ya ka jing ya ka ja hapo yeng po sem bat men ha ka arterek mentau benai naila kumba ha ka por khat arsteng min si kat ba ke inman sumer bat lau khun jong ka wan mi sumer gidang ya bam ja kindet ukumen potmi ular rung ha kamra shat ja ringkan bat ka wat tukri bat klem kran ula pam ya ka inman sumer na ka kti ga diang hadu banda dukut ka kti jongka wan mi sumer ubadan hangta ula persyang menyerap ela ka kami jong u henry ma uru ula syak pen mensaw da ka wat tukri halau jong kupatrai bat ula mensaw na ka ngap jong u laong ba imat new comment potmi ula dan lupa ka jing thmu pan penyap ya ka kurim jong u henry dan bang badan wan mi sumer bat da ka jing yo sngo ya ka jing len yar jong ka inman sumer bat wan mi sumer uda e sumer ka di parup sumer bat u yudi hunmu sumer ki badai ki khon ki badan ha ka wei pat ka kamra ki let yarap ya ki ba mensa bat da let bu mar ki shawutlan hospital jowai Kesni niliang kakur sumer pelun kasi wajantia panpau ke jing siau si panpau ke jing siau deu wa wan lipat ye ke piyu yong i go mat ke jing cha leben o purim yongka o new purim yongka temu wa o penyap ye ke piyu yong i lamba kita kitiar lamba kita kuat o penyap kamu kita sni andai lamba ke jing yiron hi go yeda lamba ke kti yongka lat ke ye jing im yongka wat kini ke kti yong kan le hadu ni sini mjok de ka ni mji de ka penem kam agat kemet yong ka ine liang kur kami ni jaj group remjori we mem sio kemen le em kam ni jaj group kur yong di ine liang yong i kam kur kerpat hi ke bor ko ha ke bor yong ai o chim khia kami ni jaj bru o pensitom yu we kam jo le ne liang yong kur wa kerpat hon wanja kami ni jingja aga kur yong i kulai cuba